Schubor nakaslem jong unongsan hima. Uba don bok lang karling do Vice President ke HYC Sengkemi. Ula ai ke jingkren hak dei bat ke jing sya pengat kindon an jong kinong elam bah khmat jong ka seng hak dei bat ke jing jalit pen pra jong ka seng HYC ke yeng ki sem ki basushna be an ki bam dei khasi halom sarwe. Uba don bok ula ong ba kum kinong elam jong ka seng kim sngo kendet ni sngo pher ye ke jing sya pengat ki kindon an kabala jia man la kapor Henry Ukraine shai ba shiliang ka kejat sya patok ba shiliang ka kejat pan sya ki pai ba. Ulaong ba yau kam de shu kasin ka baningkong ka jing sya pengat kindon an Henry ka de ki potli bat uyai pedyang sngob haru hadu menta menne nakaliang jong ula kren shai ba undang ya yele na benta ka shong suk shong san ka jat benreu compare la da ki don ki bawan kem menta ni la shai ka sngiru Nashko ban ongum ne ban long noi lam sambalang ngala jukran ngim so kedet ngim so pher yang jimpan hap section pan hap cases ngahi ngakran syai ba silang ngakjan so pai ba silang na perkre apa patong kabde kesi ban ko nga kila bod ki cases kli idi ki totally ngalong welcome untuk mentamane ban pengat susu ki case nga hereta ngawe wat nang pengat case drug singa wat nang pengat yang ka case kaba ngale kanu ko thombore kende kena here ngadon kaji ko nduk mentam ne ban pedikna ba cak benreu jungi kan chong suk chong ngai ngan yele nam ta cak benreu ngamper lada kem yang menta lapi kem la sha la shisngiro ngan lej haying hakatiga ying mai kha ko maju manor manor ngala tip ngala dap mat kaji sadat simat ngala dap tip hangno don kanu sngi aido hakastiyau ngala dap tip kita balong noi lam subalang don kam ban mat ye kita jing tenju bat nganom so pher hero kum usenrang ubal kha kun senrang kami ban yale ban pedikina ba kajai ban reu tip ngilong balok the ngi ong we are most welcome nam ta kiti breu ki bo ong bangila lebe ai namar ko mo ong hi ban yada kajai ban reu ane ban ye kun da garib jam reu umdal jing tim jing sme kam sim ma senrang kam ju tieng kam ju khawen kata kadika kabang ngakwa ban kuran nak wasai syak porthai bar ngangi scam balada pi wan penthot ngi long kum nganga ong ka chui si kalong kum ungap putre la ka jong ka jing toi man la ka singi por bat hap ngi pen kelai gitu ka rongap hapo ungap upen wan rai ko ungap kalong ka dawai ya ka cai ban reu tian rela pi penthot ungap pe yo kan tha tang kata Babro tentang sim ka anya kadi kamburam supan. Hakji kisah ngila dapkan. Ka responsibility hadin bangilan lay agent inspection kalau dari government. Hele ba government kamle yai. Hang ni kan mi ka ketien ka bansi ka thom ka sang. La rajin government ka shim initiative ini kam jin nado let's say within a day or two hadin jutu ka joint inspection kala dai ban evek ini ki. Tika jingkeli ka ba he mendangalong balai ba ya ukhasi khara tang sibit por la ban kem ka jingjang te po elephant fall hang to mo la lek ban ra ta ka GCB kinong yew nong hat ki ba shong de madan mo cha kendang ka municipal la kem ye kiro ki ba bu tang krai baret dani jingde baret tip yaki breu de kibal ngila de shai dai kala kran shai wat nak liang jongka cantonment ru bagi diki illegal settler te balai ka government kadang ai lat yaki bakinang shong sa antai haji sha ki por kila lipai dan plejo kila lipai sha asam mostly plejo ki diki asam kidang li enjoy te ga kanika tabot mo mana kanika dap MP election kilik tabot chete tingi yo jingtep lagi tingi sngi kina wan pai biang bar kitugi de ki drugs dealer namar ko pitep bi kalum sorbe umdai tang bak shak kitugi le setla here ki shong kiro ki break balik kai sni wala ku jat ko ki bade drugs to ki
ki balai iki kam nuti ro kita ting naliang jong ngi i bab don shalan dan namar Philippine sutho ngang la jukrenteng nakapor support na jukren baka salary jong we government savan sibenai bat ka jingyo na u drugs dealer tang daki kenta phia deal la kawar ar sin lai sin itu ka salary te nga imat yo don ka jing du nang jong no kalau penlong yingi ban pendu mun sim kene ka jing kun drugs jong ka jing kun 5% drugs jong HYC ki balada ka HYC ka kun percent drugs tiang imat yo bagi tu ki dealers lan ki supplier kim man ai shu ya kata ka black money siaka pocket ke jong ki